iyong itaiwe ibana ida jantiahe iyong ba iba arden ila rem namar ba iba lam in saai shitrok shiying ke masi wow ngodong le ayu ta ke masi shitrok shiying pleng gini kibriu na jantia ke stat bahaban penbej aduh kata-kata perlok kistat bahaban penbej ban pengop kumno baki wei kin yang ngop lang banyak kersan lang syaka parti NPP kata kadeka jing sisa nga pediang subhai pi so sin hari ka channel jingap lai kateng siam sing te perlo mata kamit ngadoni e ban ong bat ngadoni e ban kran ngan kran sipang mata kamit sipang ka ba ngala syam hi dalade bat ya ke ba ngalai asngeu dalade bat habang atrei hang ne hajantia manta kumba la ars nem pura la ne lais nem duna babun nga syam ba kibriu hang ne kidang bun ba ki ba kersan ya ka parti NPP te hendre ha ba ki kersan ya ka parti NPP ngam syam nga klem ong ya ki ba ki kersan nem kersan ya kata kasyong ha ka jing sneu ko jongki kade nem de ni kata tang ba hendre bansu penbej ya kibriu la ne bansu pen tho bria ya ki wei kanam ya ha nga kanam si ha nga kern be kane bat kibriu ki ba nga ngi trelang man kasngi ki ba iya bela misteri mo demar ki tigi digi ba kersian ya ka parti NPP demar nga te kilatip bang ade ki ba kersian ya ka parti VPP dan rai gini ponsen ki kan shot be nga ki ban kan shot be man kasngi kumta shi kumta ba upra ularam bahana banwan utau UMLA barim jongka nongkrem mo iba lam pilai ngatrai pi itu ya iba lam tigi iyong itaiwe ibana ida jantiahe iyong ba iba arden ila rem namar ba iba lam in saai shitrok shiying ke masi wow ngodong le ayu ta ke masi shitrok shiying pleng gini kibriu na jantia ke stat bahaban penbej aduh kata-kata perlok kistat bahaban penbej ban pengop kumno baki wei kin yang ngop lang banyak kersan lang syaka parti NPP kata kadeka jing sisa shitrok shiying ai ke masi le ayu ta ke masi atau pintong jur ru santaka skilo la datang ban bam yilade ngi la da klem masi ru ngila ban penim ya ki jur ki jap ngila ban penim ya ki jing thong ki jing tap ban ya ka masih ngan ong IP dang la shibun da ka ba pi rap ha ki tan rai sik pin thong yi ki so mrit yi ki jur ki jap shibun ya kata ka masih tang ha ka tu ko por hi ka ba PI bagi jur kin pelung dalakut ka tu lakut bye bye tata ten rei kini ki bro de tang ki jing penbej ki jing pengop nga kan IP ba omde tang kataro bahana ba kini ki ong yang ba ka parti VPP hana sa tang ba arden marway ki ju ong roi gani kantin yang ba ki ong ba namar kilatip bangar ngadi bakarsan rat ba ya ka parti VPP kasni kisit pendom yang ten re ngapat ngam ju dom ya kata ngapat yo balik uba ngapat ya lade kacu samerki ngasuk ruai man gasni habatri habakta mo tigini ki wan kan shot kan dan renga ngasuk ong IP baki ong ba hana don satang uba arden marway baki taki MLA hana bakila arsan lot hana tenga sukwa ban pensngeu ya kani ba kibriu no ing na jantia baki pensoy palat baki nang palat ban penbej briu tengah kwa ban bu gajing kelih ni bahato ibarit adalbat ilami na ka parti VPP bahato IMLA na morong keneng konstituensi ilami nem ya na ka parti VPP kiong bahana ubarit adalbat ro ulami nang ta UMLA na morong keneng ro ulami na ka VPP Henry kata kam dia kajing penbej Henry kata kam dia kajing pensoy ya ngasuk IP ko gipat ba
wat nom ya ngop ya ka jing penbit jong ki wei ringangan ong ipi lada ki breu ki penbit ngim ju dei ban ngop ha kata ka jing penbit jong ki breu lada ki breu ki pentame ngim ju dei ban ngop ya kata ka jing pentame jong ki breu han ringang ko ong ipi wat ada nga karta junga kadang rit compare ki pi bapet pila he pila san pila rangba pila doni gi kon gi kiti tanpa compare Henry ha ka jingi i jonga onda ka election kawan bonsin gi briu kinang bahaban penbit kamtam hang ne hajantia kidang bon bah ki briu ga kersan gi NPP namar ba balai ki kersan gi NPP namar ba kini nadu ki briu pajba nadu ki nongilam snong pi gi start bahaban ni penbit mo kinang bah kata kajing sisang akaran ni kan OIP bat sokawai ro hakapor teput ngim dei bansa panbor yano yano bat ngim dei bansa control yano yano ngidei hi ban lek na kamon sing bhala de ngidei hi ban lek na kamon lek lut la de bangin thep hakano kono ka parti ru compare tang ba ngim dei bansa thiet pat kum bathit kli snyang ne kli blang ne kli masi nemar pis nu thu yala de kalong ring yang jong pi kam song dor kumba song dor ka kli snyang ne kli blang ne kli masi kalong ring yang jong pi kalong ka bokor dor tam henry kanai pi ha ka por election bun sin ngi se yang op tang san spa che jar arajar kalau kata ka long ring yang jong i san snem pura atau pi ken san snem kata ka san spa arajar la hajar ka song dor kat no ha ka san snem kata kam der ka jing bit ka jong ha ka jong pi nega deka jeng bit jong ki MLA ne dengan squat ban kern hang ne ong ba ki pai ba manta ki de ban sing thu shai baka pisa ka bal IAP ha ka por thebut ka de hi na ka pisa jonga jong pi tingi di ban sing thu ide ban sing thu ya kata balada ka sarkar ka penlut ya ni ka pisa ha ka por election kalong ka jeng du nong ka bakrau na banta ka jonga ka jong pi kalong ro ka jing du nong ka bakrau na banta ka jelah he bro koi kata kam der ka jing sisa henry iba arden ipan syai ya kata imi ban pensyai ya kata henry bonsin gini gibreu kamtam hajan tiale gibreu kiba isi yo bar dan kedang bon ba ngakernya ka jing sisa kiong oh kiwei di bah tang bawa ba arden te umlong pi kinang ba ban penbit nya noi pi kata kada gajing sisa nemar nga syem hi dala de mar khamat bat ki beru nga ngan kern bait naphang nang no kini ki briu na jantia kinut banong ba ki yo bor panong ba i barit adal bat ilami na ka parti BPP bat u MLA na maurang keneng ulami na ka parti BPP na ki yo bor ki ong hana bang i hagi khub kata ko khubor ka ba mi hakiran sa social media ka ba ong ba ibarit adal bat ilami na ka parti BPP bat kumju ya i MLA na maurang keneng di Henry ngang ar ong kang ne but what cu ukuran lap la palat ladai pidei giri pat baru kabade ban keren ya ka bom dei wat ju le khle bej palat yo pin sha ngat pat daga bateng e yala de kata kade gi sisa ngampen pau kerteng hang de gitu gibreu gi bakren unsa mi na ka parti VP lane UMLA na morong keneng mo unsa mi na ka parti VP kini gibreu gi start haban penbej pleng kini gibreu na jentia gi start haban penbej de kini ga daw kan kile mo ba ka parti VP ka klem la ban job haga MDC election tengit ba wat lagi penbej mkenaro lada kis ngau thu ki breu ne na jantia ai kin ngau thu balada kim ngau thu kata ka syong haki te henrei ban su pensoi ki breu kum tu pat ngau ngai pi kanam long ngam kwa ban pau kerteng hang ni gitu ki breu ki ba kan tho bat kitu ki breu ki ba trilang bat ngaman kasngi
kiba kentok kiba la keren lap la ngam kwa ban pen pau kerteng hang ni henre la daki ya keren si ya keren hakawe kepor ngan sak pen pau wat ya kerteng ro tena kali yang kejonga tangkat ni kintin ngin sai kendo pat next video koble sibon.